Ngi pynshlur ïa ki khun samla ba phin nang bun tylli ki ktien, ym dei tang ktien Khasi. Kiba bun ki jait ktien phi dei ban nang. Nga ong phi nga babe kylla lade ba ngam nang ban kren Hindi. Nga kwah ban leit sdang ban pule, nga sdang ban pule. Phi tip kaei kaba jia? Kat nang pule nang sniew bok. King ka jabieng, king ka jabieng. Ym poi shano shano. Hynrei ha ki khun ki kti ki jong ngi, nga kwah ban ong, nga kwah ban pynshlur ïa ki ban kren Hindi. Ym tang ka Hindi, kiwei kiwei ki jait ktien. Nga dang ong ha kine ki sngi ha kawei ka jingïalang, ka burom kaba khraw ïa ka jaitbynriew jong ngi, nga trai phi tip ne phim tip, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Don tang arngut ki riewkhraw jong ka jaitbynriew jong ngi kiba nang ïa ki kyntien 12 tylli shajrong. Ba nyngkong, u late Bishop Jala. Uba ar, u late S.D. Khongwir, u late S.D. Lakiang, u Reverend late S.D. Lakiang. Dei tang kine ki arngut kiba cross ïa ki 12 tylli ki jait ktien ban nang. Nga ïohi don ki party kiba ong, wat nang, wat tang ban kren Garo ruh ym long. Kren beit tang ka ktien Khasi. Nga sngewsynei lada don ki leader kiba ong na Garo phim bit ban nang ban kren Khasi. Kaei kaban jia? Kaei kaban jia? Ka nongrim jong ka party NPP na kata ka daw mo ngi. Ka nongrim jong ngi ki ïeng ha u paia uba dei tang uta u paia uba lada u khih ka pyrthei ka ngam jyllop. Bad kata ka paia ka long ka Constitution jong ka ri India. Khublei ïa phi sha jingmut.